Kipat ba nong song snong ka mau ngap klik snong gi bedegi kun ki hajar jong ka hima mau plang haringkat bat urang ba snong bala sya weng jubor kila kenno bau lengdo ula sule don bor dak wa pan ru ya pisa ya ka ba ka snong kala yo leng ba ka tanat power grid ya ka bala sew shka snong namar ka jing penya ya ki signal light ki pajutep kum ki high tension na ka jaka jong ka snong halor ka ni na kalyang kipat ba ka snong mau ngap klik snong menta ka sngi ka pratre unai tung arja apulai kila mi pat ba ban penlong ka jing yalang ban pen pau ka jing persa ajur halor ka te ka jing pan pisa uling do ka badai ru ka hok jong ka snong namar ba ka te ka jaka ka bala penya ki te signal electric ka de ka jaka jong ka snong na kalyang ba khambor lang khar sandi ubari urang ba snong bar sha weng jubor hauling do ka hima mau plang ubla tip kerteng ko ba si alan ling do ulaya thu ba ka jing bam tre ka jong u bat kipat ba jong ka snong ban ai ka te ka pisa bala pan dau te ling do ka de namar ba ka jaka ka de jong ka snong ya ka bala ais ngubha da ki nong song snong bat ka ba om de ka jaka jong ka hima Henry ke basukia kalau ba ulah no ba direct ba ulabu agenda ba tang ya we kata kamu tang ya kanika mo ngap please no dikata kamu ngi ngidap da jing sukia ku ginok song snong habat hakati ke sini ke balong darbar himar ulah no ba uang ba kati ke jaka kabana kaliang jong ka executive committee ka yo compensation naka power grade ulah no uang ba kini kini ngalam snong urang ba snong rekat ki khar arngot ki khot ki ladi kati jaka tena kaliang ka jungi kemut ngim na kaliang ka jungi kemut ngim dei bangile ya kani boong ba kani ka jaka kam dei boong ba kani ka jaka jong hima Henry ka dei ka jaka jong snong ka bala ai som bhare inong song snong apa jingpan jeng bisa tak basahi ke long haswa ke life way trik jong bunai agos jong sunam arajar arpoa pi dak basahi haswa jong ketiga puar nak liang jong lundo ula hot yang banyak keren te ula hot yang banyak keren pada haksi ke ba kamde e banga ngalet ya tanga marway nak liang jong snong Henry kaya tungku akadon nak we kesini ke bang yelet lang bar kitu ki ibar kinong song snong ki jongi ki badai ki land owners len ki bayo compensation hina for grip te ulet ban banyak kan pan jisai lang kabini ki kam jok ti ripsimet te hadin kata bah hak ti kisngi ula persang ban mat phang nga bat uloong ba ya kan ki kam ki sha nak liang jong pi namar dengkong ula persang saban ong nga ba kan kam pila dai ban ka ya kan ki bisa ba kan ki cika ka dai jong hima kam yunta te kan besar pila dai ban ra ban cika hima tengang ong ya kan ki kam nga ngamla ban rai namar kan ki kam jong pat ba te wong beli pi dah pun so ba hadu wata ban ong ba pi bat ri urang basnong pun lu himla ban rai te ha ka ba khadu nga ngasuon banga ngam dei urang basnong belo thong da office ma ring dei urang basnong ba ka dor basnong ke dia te namar kata kadau kemun nga hap ban ko ngu bat ban burom ru ya ka dor basnong te ka ba so pla kalong ba hadin kata ula ong beng nga te pila ora an em kata ka bisa kemun ha kana ke ju ke sini pila ora an em ka bisa bat kikot kisla tengang ong ngalondo ya kapisa ngamla banonra namar bakani kapisa ka jong pat ba titang kumtahi usuong be nga menta kasngi ya phi nganwen no si sundon nakajinglong rong baso ban nan buket tekar sipor de menteri RL Surya te kidkhot ka isi ring yadon lang ya ta ngathai la fikli kata kam ki tip ya kata ka jing saweng jong akong basong hadu bagini kidkhot jong ka isi kila ya long kum ki bi kimenang su utang ban keren ru namar ba jing wen kendet lempai berhat bang ni lundo om su wen yang atang na kada bo pora ektik ya katik bisa tik nongi ngene ayak bisa namar ka jaka ka mala persai pina du kong kada ka jaka kada jong snong ka ai subhani no snong tik kita dai namar ka kada na kaliang jong kinong jongi kum kinong snong rengkat ka dor bar snong kemut giyang ka nong rim bangim dai ban ayak katik bisa sa composition te ka jisa ka labun hang ni ka composition te yang kidon ki arbanta ka we gede ar pusau tam ka we gede ripu artam ripu laktam ripu arlak tam ar pusau laktam the total baru ka poe se ka prapandri lak khandai pinyo something utai khandai pinyo jar something tena kali ang tu mo sinong tu mo ngi khlamla ban aya ya kan ni namar ba kade jong kade jika sinong tingi ngi pen ngidon la ka jong ka jing fu na kali ang dor war sinong ngi pen tulu ni kini kam kum kani ka komenti ho la din ngi yo isa ngi sinai kani nile pa satu kidon pa sinong nile ngi dala sinong sedin ki bala tu komisen si pe libri pangila le ya ke na panta ka jilon kam jong sinong ni tre nan ta habaya kran bar ka kong kit bok pathau ka badai ka try jaka kalai thu bakla thie di ka te jaka house nam arjan rio but IT no shilling khot jong ka jaka shaka dorbar snong mau ngap klish nong bat ka balapan paru bakam soya ha bowling do bon chupa nya ka pisa ka ba om dei satya ka jaka jong ka hima lalu banga tak thie ke long shatas bom long riam ai no snong khandit shakli te shawa ka dong jaka nga ka kpia ban rap ka dan he ka balang bat kanan stang lati bat kisam ni rong lata start rat fi ebethi kania ka de na du ka khanda tarik
Benar bepong jong arjar re. Mereka suka kerja. Aduh macam ni tak cakap. Ini Ila kelai yang juga dalam something. nak cepat ni pas. Tahu kita. Vì cho lại bị lăng hay bật nó ông vẫn đem rồi vẫn ai mà cầm đây tệ chắc hima cái đây chắc ngay xí miên cái bằng ai xong bahasa sắc xin tăng khẩn đi tăng cắt hay tak umut nga ba lang ang gani kay tak umut ka kung tak lang si ai cũng nói sa undo lang kam song ya bang bisa cái đây ông sinong cái đây ông nga ta cũng nói anh sam sa undo kami hap ông phải ban ông ta te Nakaliang jong kong IT len nong kenri ke bari ka long kme jong snong kala kenno bau te uling do omdei bau sule bor ha kesen syar khadar henry wat yaki belashi spa sngiru ula pendo bat ka ne kala kata sikat dei e ya ka yok kot jong ki dong song snong ka snong mau ngap kli snong Ni kum gilong kami po la kajong senong te ngi su bangi dap la kajing ta kamen sim kajing so khia. Namar balai namar kajing le jong londo kalong sya ka balak palat. Namar balai ula penduk lut ru wat ya ka benta la ne yau khau jongi kum gilong kami. Kam tam ha ka baya dai ru bat ka ni kajing tre jong kasis pa sngi. Te ngiladu si sya kalami ru ka e kajing ya kaja po yang po asam kajongi. Nama balai ngi long gibri ke beduna. Ngi long gibri ru ke babela. Ngi belas ngi. Ngi duna na kiliang baru. Bat sakawe ru nadu bau lakhang no ya kani ka benta ka jongi kum kilong kami. Te hapo yang po asam ru ngi don sibun de kijing duna. Nama balai barabor kisnem gi bang ilayo si saya kani ka jing tresis pas ngi. Ta kamot ngi don sya ta ka jing mentoy. Ngiyo si siya kita ki bangin pendon kampo la kajong yang kasam. Ndray ula pendu ya kaneru. Ndray ka baso kya kalong ba ha kajing si siya ula de masutu kumulendo. Namar ka day ka behet ka benta ka jongi kilong kami. Ka babon ka day ka jongi kilong kami. Namar balengin tray ya kani ka sis pas ngi. Namar ka sorkar ka ay. Ndray mentang ila du no. Te kami kajing ya kaja wada hayang hasem. Namar balai gidon kecing duna. Namar lagi ladang iyo si saya ka bangin tray. Ya kata ka sorkar ka bala ayangi. Iyo banyarap benrap lang. Habaro kiliang kecing duna kani katay. Hala ka jong gayeng kasem. Ndray mentang iladu no te. Ngker pat ken bayaw lundo ru. Lada usngo buyo nong. Nakani ka benta ka jongi. Te ay ubu unsim. Lada usngo hiba umyo nong ay. Ngker pat uru bo naino. Onai no ka hok ka benta ka jongi. Hilong kami khamtam ngilalet da karali ru komot kabadai iba kasunong baro khot ngilaong bat ngila pertaru ya u baun ai no baun pelat no ya kane kaskim ka paper namar ba kenang bangin ngin yo te ya kata kajing suk po la kajong kasunong un ai no kain la kajong ka benta kajong ni balai ukhang ya kaneru namar ka de kajing khang jong londo ru kaba niladu no ya kane ka jing tres pas ngi halor kene nakaliang uslong mel ukurwa ka atiar ulai kran berba si Alan Lingdo ubare Lingdo ka hima mau plang Henry ulapan pau bom kwa banya krani ai halor ka jingsa kenno persai u nak baong bom kwa ban kan thoi ai persai ki khon ki hajar jong ka hima